U ong ni kine ki paralok ki don saw ngut ïalympat man ka sngi. Saw ngut te ïalympat man ka sngi. Ba kin don kumba don ka NPP 32 ngut, nga tharai la jia ka thma bah ba lai. La jia ka thma bah ba lai. Hap tang saw ngut ba katne kane. 32 ngut te la jia ka thma bah ba lai. Te nga ka jingshah kynnoh jong ka party NPP la kren mynne jong i Bah Shangpliang, nga ngeit kito ki rangbah la dep. Ka jingshah kynnoh kaba sngewthuh sngewthaw shuh, hana ka high level, shi high level, kaba ta kata, kaba ngam sngewthuh sngewthaw shuh. Te ka rukom kren jong ki kaba sngew kumba ki da lap thikna thikna ba kata ka jingka corruption, kata ka tuh ka thied, kaba sngew kumba ki da lap da ka jingshisha. Hynrei kaba phylla nga haduh mynta nga peit kita ki briew kiba kynnoh, ngam pat ïohi shisien ruh ba kin leit sha police station lane ban leit sha office jong ki pulit ban ai FIR teng. Ka lah ban long ïa u Prestone, lane ka lah ban long ïa u Conrad, lane ka lah ban long ïa ki minister. Kaba nga ïohi ba ki leit ai FIR tang ïa kito kiba kren ha ka social media. Oh, ba kiba kren social media pat mareh wut wut ban leit ai FIR. Ka bym don jingmut ei ei. Leh ïa phi pynlut por hapoh social media, ym don jingmut te. Kato baroh dei tang ka kam ban pynlut kai ïa ka por namar ba ym lah ban pyntreikam ïa ka por. Ka dei tang kata. Hynrei ka jingpynheh tyngab jong ki kaba la shyrkhei bha. Haduh ba teng teng ki paidbah jong ngi ki kumne. Ba imat kine ki nongïalam jong ka sorkar imat ki dei shisha kiba kumta mo. Hynrei nga nga ong ïa ki, lada phi la lah ban byrngem byrsit wat ïa ki nongsynshar shnong ruh, phi byrngem ban leit sha ïing lieh ïing saw wat ïa ki nongsynshar shnong ruh, katno tam ïa ngi. Namar ngi haba ngi pynïaid ïa ka sorkar, ngi hap i bud ryntih ïa ka aiñ. Ka don kaba ngi ong ka financial rules kaba ngim lah lano lano ban bakla. Ka sorkar India ka don ruh ka independent department ministry, ka independent department, ka CAG, kaba ki kim map ïano ïano ruh lada ki pyndonkam kulmar lane lada ïohi ba don kata ka jingbamsap lane ka corruption kaba ngi ong. Te ki paidbah ba ïeit, sngewbha wat ngeit. Sngewbha da wad ïa ka jingshisha. Bad ka jingkren jong kito ki briew kiba shu lap miet ban kynnoh ïa kiwei, kim tip ïa lade pat ki don haei. Mynshisngi namar ar sngi nga pule kawei ka kot khubor, te kaba nga sngew, te nga samrkhie marwei wei, tang ban nang pyrshang lim kaba dei. Ong uwei u senior leader, u rangbah jong ka UDP. U rangbah uba don ha sorkar, u Bah Paul Lyngdoh. U ong ni kine ki paralok ki don saw ngut ïalympat man ka sngi. Saw ngut te ïalympat man ka sngi. Ba kin don kumba don ka NPP 32 ngut, nga tharai la jia ka thma bah ba lai. La jia ka thma bah ba lai. Hap tang saw ngut ba katne kane. 32 ngut te la jia ka thma bah ba lai. Te nga shu kwah ban pynphalang ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi, khamtam ki khun samla, ïoh ngi shah ïalam bakla, sngewbha. Ngi na ka liang jong ka party, nga kwah ban ong ïa phi, ka jingaiti ki jong ngi ïa lade ka long ban wanrah ïa ka roi ka par, bad ruh uba kup da ka mynsiem jong ka jingsngewrit. Te shuwa ba ngin shong, nga kyrpad rit ïa phi sa shisien pat shuwa ba ngin ïa ïeng lang tang shi minit ba ngin ïa pyrta ha ka kyrteng jong ka kot, bad ngan ong ma nga, long live, ong ma phi NPP, Bad kaba ar ngan ong ïa phi ha ka kot, phi ruh ïa bud lang ban ong ha ka kot. Long live! Long live! Long live! Ha ka kot! Ha ka kot! Ha ka kot! To, khublei shi hajar nguh, khublei Trai.